Kapuram baka jingero kalong utrai jingkitrai jingkisim ublay bakrabor ublawan na benang sekene kekendau banwanwat ya pi badinga kibru kiblajot ba kiblarem bang ni oma de jing penim ga jong o bang ni oma de jing suk ya ka bakapertai kamla ban ai kabolong ga jing suk hakidonod ba kimsim ki jongi kat nongi ai ngo yo trai bo sha patingi sakumne hegene gopor hakabangini apet ya ka jing trei jong ka gospel hapdeng kari ba ka jaitbynriew haba perkhati kari ba ka jaitbynriew jongi hakini kisingi ba menta tingi don ka jing sngo kia sibon na ka benta ki nongsenchar na do governor chief minister ki officer but ki way de ki bapet ya ka koit ka kia ya ka shong suk shong san ba utraun dei snai ndoren katlam bat ki ba hapdeng ki ne ki jing langba ka jing wan jong ka ne ka klam bon ai haki ya ka ben sem ka ba perkatlam na ka benta ki badok ki basuk na ka benta ki riu janjar pan perkatlam na ka benta ki nong kondong na ka benta ki bom don ying don sem ban perkatlam na kabenta ki rutemen ban perkatlam na kabenta ki tu ki bangata ka pang ka sitom ki bala jenjar bat ki bala dabram bau trai unda thapaki ka donot ka badon ka mensim ka basngau sen ai un ai ru haki ka jing start bat ka jing sotho ba ka jing sampang ban yo ban yalam ye ka ri ba ka jaitbynriew lawata pedeng ki jing ki bakat ne kinam klet yo blai bat kin trei na kabenta kajing bha ba kajing mentoy jong ki babon ba ki rujen jar ki baya kendo da kajing ta jong une u covid khat khandai traim da kar khu ye kari ba ki jaitbynriew ba pher kan thai san rang samla temben khna bat baro ro tongin yo diang ye kajing ya da kajong u blai bat kum juru ye kajing yalam ka bastat kajong o sempat slam ila dang yo bania kren ha ka jingya dei badia ka bor jong ka gospel ha kari ba ka jaitbynriew ka jongi ka balawalam ya kata ka jing polite loin na ka jing du no iki dak tho dak pule na ka jing du no ya kata ka tho katar bat kum juro da ka bawan ban weng no ya kata ka illiteracy hapdeng jongi hakini kisngi ki bamentang ilalong ki breu ki banang bastat basatang hang no la banlong satang kendiat ngon ki badang susion kti ki bompat nang bansoi hreng ila laj na kata ilala ban pendep ya kata klam don kono ka bawet ka bathod hakajing em jongi hakajing em kum ki breu lomba kini ki jok ki bamenta patna ka benta ka buram gadang utrai ngan penken mau pat sa sisenya ke ka bo Paul luong na markani kalong ka bor ka bakraw ka tin ka jong blai ya ka ba la tho ha ka city sikinong rom kal nong ka banengkong baga dukhat ka bakhan reu ko bong kumni namar ngam sngaw le ran ya ka gospel lu Chris na bakalong ka bor ublay ya ka ban penem ka gospel u Chris kalong ka bor ublay ya kaban penem ngalakren ba kaway na kita ki bor ban walam ya kajing penem bat kajing sai hapdeng kari ka jongi kalong balala ban weng no yakini ki jingjia kila balathap long kum kajing long brau da ka bawalam hangi kita ki dak tho da ka bawalam hangi ya ka tho katar da ka bawalam hangi ya kata kajing pule ban laj na kajing bom nang thokot thosla hapdeng kari ba ka jaitbynriew jonging sakaway pat ka bor jong ka gospel nda habalawan hangne hari jongi nalor bakla dona ka bor ban walam ya kajing polite loy kadai ka bor ban walam ya kata kajing ya long kaway ya kajing ya sngew kaway kum kari bat ka jaitbynriew ka gospel ka jong u Chris ka don haka ka bor ban penem
Kawai na kita kalong bantai hakari bat ka jaitbynriew jongi ya kamansim jong ka jingya sngau kawai kamansim jong ka jingya long shitali kum kari bat ka jaitbynriew. Ndah ba kini ki missionary na sa siliang duriaw kilalap yang i bangila do no iki dak tho ngem don ya ka tho katar bat ngim don ki school ki college baki jaka jing pule te sakiway di ki benta ka bakilap kalong baki don ki katu katne kita ki jing long kita ki komponen sa ka culture jongi ki balawalam kata ka jing ya per langanum da ong kata ka jing ya pat hakari ka jaitbynriew jongi Ndrei gila walam ya kita kijing ya per. Kawai na kijing ya per ka banungkong kalong. Kila bangidon ya ki jaiktin. Lani kita kitin tenat kiba ya per. Kini kitin tenat hakari ka jaitbynriew jungi. Lada persang ban Kane. Kila jan kenjo sikilai pau teli kitin tenat. Bat kumba sipau lani hapoi ka sipau. Kide kitin tenat ki bangimla ban yasoto lada kren hakari baka jaitbynriew ka jongi. Kum katin tenat amwi jeng kariwar jantia tela da dei bar kren hari jongi nginamla ban sngoto so tau ya kitin baki kren maki. Kum juru kaktin lengam lada kren hapreng jongi nginamla ban yasngoto so tau lani kaktin maram lani kitin nakidingi dong riwar mingi Bat kiway kitin hakibenta jeng ka dongri boy ladadai bakren hapreng jongi insa ha ka jinglengo. Tikini kilalong kita kibenta bawalam ka jingya per hapreng jongi. Bat wat hadu ka negapor wat tang hapor bangadang kena mga dadai bangi apoy sini sasor dang ya lay class ha St. Anthony's College iju yosngeu bakibri kipnya per are kren ka to takilong takidegi ki banapnar badon apdeng jengki ki baban kren da kaktin ka bakham ki ong ki senteng don biasngo banagitu bakren da ki kentin basa dong sami ki ong kini ki manam nata da kren ki to kiktin basa nongpo satai ki ong kini ki boy kadon ka jing penya per ka bahado kata-kata tang nakadaw bangidon ki tintanat ki baya per bat ki bam dong kadjo Sakaway di kajinglong kabakini ki missionary nda kilawan hang ne hari jongi kilap bat kata galong bakidon kihima kibaya per bakata kajing ya per jeng kihima belalap nengkong do daka British East India Company kalong bakiladon hado ar pokendai teli kita kihima khasi kentub bat kahima sutnga de lang kajo Bat suai kata lelei kila palati kalai pau teli katkum ka jingkren jonga na ki kot kisla ki bangalap bat muasem ki balajano kum kahima mautap kitu kila jano kum kahima madur katoru ila jano te tangkat ki badang don ki don hado ar phokndai teli kita ki hima khasi bat kini ki don laki jong kisim ki don laki jong ki dorbar ki don laki jong ki menteri bat ki don lo jong upur usam Bat kitab don ki jingjia baki ne ki parahima ki aletma paramaki ki apam paramaki ki apom kada do banda jer kerteng de kita ki jaka basa pom kita kumne kumtai tengah kwa ban ong bakini ro ki missionary ki lap baki don hakari ka jaitbynriew jongi sakaway de ka jinglong kalong ba laki lap baki khasi jongi ki don ya katakanyam Tendrai kirukom pat kia per. Kita kirukom kalong kidon laki jong kijingknya. Bat kini kirukom long kita kirukom hakaniam hakari ka jaitbynriew ka jongi. Hakikat tu kan kijaka kisakut no tang hakikur kiong niam kur. Hakiway de ka kamhe kiong kaniam snong. Balada ka he do kalong tang hado kaniam hima. Kum kahima khairim kahima sora. Bat kiway de ki baton lakiniam kirukom ki jongki
Tikiway pan takiway kihima kinamla ban yadan banta hakanyam korukom. Kila ban wan ye wan han kila ban yakandu sene bat satai tere karukom le niam le rukom kemudian satang kitu kiblong exclusive, highly exclusive tang nakato kakur lani kasnong lani ka hima kamday lang yakari badya jaitbynriew. Tihap deng ki bakum kini mano bala ban walam yakata kajing sngew kaway yakata kajing long sitali. Tingi aingo yo try na kabenta kini ki missionary ba ije ki bala walam yaka gospel jong kajing polite loy. Anda haba yu bat balap yaki bakum kita kijing jia kilawan Kane nungkong da kababo yakatin pedeng kata ka standard language sa pedeng jongi bat kisim da kaktin bakren hasaj sopen bat klisnong sora kaktin sora kisim yaka kum katin pedeng hakari baka jaitbynriew jongi bat kani kaktin pedeng kanlong kaktin kabala bante song lang kaway hapdeng kini kitin tenat ki baper bakalalong gajing persyang kabakini ki bor sorkar kila sedang ban kernga kli kata gajing persyang tehnrei ki yang scam badai ban penne ya kata ka policy bakata galong ban bo tang kaway kaktin don hapdeng kitu ki bong balay bombo da kaktin bangla tenrei kata kadlong kaba si kadai yakari baka jaitbynriew kaba sitro laki don ki breu ki balastang ban kren da kaktin bangla kum sala bat ki basyong skithan border bat kum juru satay sa markhab bat ka Brahmaputra Valley kilasdang ban ya pertu da kaktin Asamis bat kum ta ter tenrei kani kababu ya kaktin sora ro kamday namar bajid bakaday kabathiang lani kababang kalong baitang namar bakini ki missionary Reverend Thomas Jones bakayeng kasem jong bat ki missionary ki bawan hadin kisa hasora tila da hasora ki akreno da kaktin maram lakulmar tenre ki ban kren da kaktin bakren kitu ki traisnong hakasnem khat perspa so puar kirang ba sorkar jengka British East India Company bahasora kila legyalam yo Thomas Jones seri jantia la omsum la pau bah kini ki dulir balay bala legyalam yo Thomas Jones sa joai tenrei la suya sim ya ka jingbut baka jing tmu kolong ban peni thu how Thomas Jones baki jantia ki de la ka jong bat baka jingmut kalong balak bandon lakajong ka mission hari jantia tenrei na do basdang hi Thomas Jones ong kini kidei nakaju kata ka family ka yeng jong ka ktin ka thling nakata ka linguistic family kidei nakaju to klem yeng Argentine bat klem pen artatin ni ka jing thmu jong te la bo bet da ka ktin sora banlong katin pedeng hari khasi berjantia banado ki por ki blasdang ki school kum hajawai kum sawai jer sangpung bat kum Jerusalem bat ki wei ki benta jong kariwar jantia katin pedeng hangta kadai da katin khasi kidak Roman alphabet bat ka standard language kadai na katin khasi kabade katin sora hadin balalik pli mission hamodem bat kiway ki benta jeng ka maunai manai sa mairang sa khatsau pra bat kumjuru ki benta jeng ka mauplang bat kiway de hangtaru ki yeng betang da kaway ka ju ka ktin pedeng bat kani kalalong ka bor bante song lang kaway yakari baka jaitbynriew ka jongi kaktin ka jong ublay, ka gospel, ka dona ka bor ban panim, ka donru ka bor ban polite loin, bagata ka bor ban panim kolong, ban tray ha ka ri baka jaitbynriew, ban walam mi ka mensim jong ka jing ya sngew ka way, ka mensim jong ka jing ya long sitali. Hadin ang tapan,
Kilaitan kam ban penyar ya kathok katar. Tenapleng kat ki jingtho ki bakodor. Ki balalong ki balatek song lang ya kari ga jaitbynriew ga jongi. Kumbang ladap kren hakini ki kubor ki baladem. Kade ka jingla ya ka ban penmi ya ka Bible. Kak tin ka jong ublay. Bat balala ban penwan ya kak tin ka jong ublay baro. Kentup ya ka testament ka batmai bat ka testament ka barim. Kalalong nadu ka snem khat phaspa khandai phaway. Bat kak tin ka jong ublay. Kala don ka bor ka bante song lang ka way. Ya ka ri bat ya ka jaitbynriew ka jongi. Te kalalong kak tin ka jong ublay. Baday na kani kal ay man sim sikade yengi. Bada ka jing don ni kak tin ka jong ublay. Kum ka way na ki kot bala prescribe haki curriculum jong ki school haki tu ki por ki ba manswa. Te kini laki long tang ki basdang. Teng laki long tang na kabentakan yam baka jing yalap gospel. Treka jing kta pat kalong ya kari baga jaitbynriew jongi. Bada ka jing don ya kaktin ka jong ublay. Ka jaitbynriew jongi hakaliang ka thok katar. Kam simsa talisyu. Ngila don ya ka spaba. Hakaliang ka thok katar. Tikat no kalalong ka jing kerku ka bakraw. Nakabenta ka buram ka jong utray. Hakapor ka jong Rev.O.L.Hugh Roberts. Hagasnem khat phaspa nhiều phau balala ban penuan lala ban penmi ya kane ka khasi himbok ka jingruai ka baktin khasi barwai ha ki ying mane jong ka balang presbyterian hangne hari jongi kalalong penban ka sur na ka poetry na ka benta ka ri ba ka jaitbynriew jongi ngan yai ban sa sisin lakini ki sur ba ki jingruai ki day kan yam. Tenre namar bala santor ya kini ki dekot jingruai katkum karkom tho poetry ka bamenta tekani ka kot jingruai kala kalalong kataka modern poetry haka tho katar khasi jongi bat kalalong ka spa ba bat ka sur ka balarwai nang to kade ka ju ka sur ladarwai hajantia haribhoy sa sabni hariwar, harilom, hangno. Bat kani kalalong kasur, kaju kasur bakan jaman sim, bat ngiango yautray, bakani kadang tray, wat hado mentang. Utray ula kerku kanya kari ke jaitbynriew jongi, lang bakini ki riu blay ki belawan ban IT nakapentau Chris, bat nakapenta kari baka jaitbynriew ke jongi. Kilawan ban syak sitom hadu kata-kata kenang ba mangi kum ka jaitbynriew barik pat ngin mentoy te hadu kat ni ngilay diang ge jingker khu kan long klem akor ladangin klet no ikini ki riu nungkong ki belawan ai hangi yakini ki dak tho ki belawan ai hangi ya katin pedeng ki belawan ai hangi ya ka tho katar bat kini ki belalong ka spa jeng ka jingker khu Om tang haka pertai bakan jaman sem. Tere hakaliang ka imlang ka salang. Banwan ya ka wanra ya kata kajing sngau kawai hapdeng jongi. Sa kawai dekalat kabalatek songlang kawai yangi. Kadai lengba kini ki rukom jingya seng bat komiti balang. Kumbakalong hakapor ba lasdang nungkong ya ka presbytery hanong saulia hakasnam khat praspa ndreu phungyeu tekat hadu kasnam khat praspa ndreu phuntai pat layo ya ka jingya seng presbytery ka bapura bat hakata ka jingpura kalalong ka jingjia ka bala pensanam hakari baka jaitbynriew jongi bakadai ka jingyalang lakalong nakabentakan yam lakalong nakabentaka jingyalap gospel ndakibreu ki balawan sa kataka jingya seng presbytery ka balalong hanong solya kalalong nari jantia kum na lamin kum na jawai na sangpung na waijer kilalong ru kum nakidong riboy kilalong ru nakitany maudem kilalong nakibabon ba banda blakeng hang ta
pleng kalalong ka jingyalang ka balawalam ya ki breu na ki tintanat ki baper bata ki hima haka jingyalong ka way haka jingyalong sitali katno kalalong ka jingjia ka barat ba ngalaban ong bala ki khana ki bayatho pateng hangi ki ong bahakari ga jaitbynriew jungi hak te ki por hendai ki don kita ki jingalang ki bakerpang jong kari baka jaitbynriew rengkat lang bodu blay lakot ki kita ki dorbar blay katkum ke jing pun kun mau ke jong way professor handehu blaklat no wong ki don hado prateli kita ki dorbar blay kini ki riu menta kum u father sngi lungdo ulalap satang sauteli badi kini ki sauteli ula bujing tho haki commentary badi ka tin ka jong ublay bat kita ki sauteli ya thu bakide ki jingyalang jong kari baka jaitbynriew hadin ka bakut no kata ka dorbar blay ka bapra don dorbar blay su bakala simpor ngam tip katno spa katno hajar snem klem yalang su bat hadin nang tapat ka belawan ban beteng ya kata ka jingyalang kum ka jaitbynriew kade ka presbytery ka bela seng haka snem khat praspa ndreu punyeu ka belawalam lang kenyau kon kasi kara nari jaintia nari boy nari sepngi nari war nari lum hadukat nong ilawan haka jingya sngeu gawai kini kiton ka bor pat hangne ka penpau baga gospel kadon haka ka bor ban penim bat namar baka don haka ka bor ban penim kadon ka bor ban walam lang kawai haka jing sngeu gawai kum kari baka jaitbynriew katnong ai ngui utrai bangi don ya kini ki breu ki jong ublay ki bala trei kini ki e nakaptau Chris nakabenta ka balang bandamta kari baka jaitbynriew ka jongi to ngi nang penjana ya kini ka jing ya sngeu kawai ya ka jing ya long sitali la kani ka jing ya pat ka thap don biang hapleng jongi teng alakum kren de kiktin gi bae ngong kasnam ka jong Jisu habaka gospel lang bakini ki missionary kila walam ya ka kubor badakasnam ka jong Jisu lala ban pelaj im yang i nakipop ki jongi tengah sngeu bangi kum ka jaitbynriew sisa ngilap diang takaba IT no bakasnam ka jong Jisu kala ban sait khon no ya kata ka pop tenrai jongi ya kata ka original sin tenrei hadu menta ka pau kumba ni klempat sya bakasnam ka jong Jisu kan sait ya ka khasi jantia tribal sin jongi ya kan ni klempat sya namadang don ka jing ya pher baka jing pnia pher kijing ya sait hang ne hang tai ban ya long la ka jong ban ya pej beng ban ya kenha bat kum ni kum tai katray jur watnda habang ilarong sa kaspasnam gabaar puway. To kini ki jingjia ki batapan penpara paria pat ya kari ka jaitbynriew jongi laki dang tray hang ne hang tai ngakwa panong ya pi baka bod jong ga gospel kalong ban penim ban walam ya ka jingya sngeu kaway ban walam ya ka jingya long sitali ladang ya long sitali kan long ka bor ladang ilaya sapriang no nang ta nginam don borsu to train isnay ya kari ka jaitbynriew jongi pan penim yangi daw Jisu Christ bo tra jongi bat lengba ka tin ka jong o bat kinong tray ki jong o ki badang don hadok menta hakari haka jaitbynriew jongi utrai un kerku tongi dadwai sa sisin atrai babhang ya aingo ya men nakabenta ka jing penim ai ka jong me bat kata ka jing penim ai jong me ya kari baga jaitbynriew jongi lang baki breu ki jong me kalawalam kan ya ka jing ya sngeu ka we kalawan ka jing ya long sitali la dikini ki lat jong ka jing penia pher ki la jia ki balalong jing siri kari baga jaitbynriew jongi ngidadwai isnay kan ban weng ya kino trai Jisu ki jing persyang ki bamot ban pan prai gari baga jaitbynriew jongi kini kin do lei ngi dang long tang gari baga jaitbynriew ka barit pan ngidwai tang ga jing isnay jame
to snow ko na king dwai ding in a por, kateng jamo Chris. Amen.